15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Messi Fans Club Meghalaya kalapha da jing tho show Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ban kerpat jingbet na kabanta ban penlong ya ka rally ka jai ban burom yo Lionel Messi urang elekai football bapau nam ha ka perthai kat kum ka jing tho ka club ka ong ba ka rally ka thmu ban rakhi ya ki jing job bar ka rukom elekai jong Messi ka bal ai men sim ya ki babun ki samla bat ki riu it football ha Meghalaya ka club ka penparu ba ka nega rally kan kentiu ya ka jinga teli ka jinga dai paralok bat ka jinga simbanta hakikam ki babha jong ki samla lepen bet ba ka rally kan long ha ka khat lai tre gujelio arja arpun rio bat ki khot ki nya poilang nadu ka nyu beje men step ha golf link kalanti jinga rally kan sedang na golf link 10 dam senyong renja pok se nong thamai fire brigade par laj umkhra chwa ban poi samadan malki ka badai ka jaka penkut ya ka rally ka Messi Fans Club Meghalaya kala penti kena bakarali kan long ha kerkom ka bajai bat ka badon ka jingket khli bat bakin ai ka jinga trai lang ka bapura bat gibor penyat district lem bat ki pulit kaliang ki executive member kini alam jong ka Messi Fan Club Meghalaya ile rai ba ka khalai trik bunai jon ngin penlong ya ka rally ma kum kadak ya ka bangin penkup buram ya ulian Lionel Messi bat kumju ru ya kinung kersan ba ida jong all over universe ba ki kersan nomor ba kadai ka jinga lekai ka bakhadu ngalabanong ka jing lekai ulian Messi very good jongi wei baro bat ba mentang iwan hane ka bangin wan pan permission na audisi nomor kem ka permission teng istu ba ngimla penyait katai Kawai kadau jongi nakalang DC usno kuman sipune namar ba nakalang jongi komkina ngalam rong lapan pa ba omtang ba kadai ka organisation ya ka bangi ya teli kum ki samlah ne ngisai le ru ya charity ma kum menitu na ba ngisai ya donate pisa ma ya ka bangin page ya ki konsuat kamtam ya ki ba duna ha ka yot kot la kalong lingba ka pisa la kalong lingba ki jainpong ki jainpong ki ba ngimla syu ban penan kam ki badang bha lingetu ya kata ka bangi sai persang na kaliang jong ki ngalam bat kum ju do nakaliang ki Messi Fan Club Meghalaya di siru la sung keman kadai ka initiative wa khle kalong ka bahatam nam tak imang salang pat ka jingkerman ka jong ong ba haba kino ki organization na kino ki mo ki bawan pan permission ngi kum ka district jong DC administration ma ni hab forward ha ka police ma SP te nakalang jong irong ngi kerman ba kanlong ka ba successful ma ka ba ai jingkerman ngi bat ngi ka permission la ai kum tahi ka assurance ni rengkat king tristom jangi magi barok number te ila urlong ka jing phang jangi ba ni kendo GC ban pan ka permission mo GC ro tempen tai ka tai ila ai ka jinya snok ti bat ka ni ka team jangi Messi Fan Club te benta bat rengkat king tristom jangi president ma bat kem tengila urlong ka jing jangi mas mat kajing kerpat ke jonga kalong baya baro ki Messi Fan Club ma lagi long ki Messi Fan Club ane ki kular ma ki Barca fan ma ila ban jenlang mat ye khang bangin pen i mo ba kajing ya teli ki jongi ka wan ra kajing trilang ki imlang salang bat kum ju ru ya ka bangin honor ma sportsmanship bat ngin pen i ya ta kajing long ka wai ka jongi bang yu iro ha ki wai jala ko makir la ki wai jala jongi jing dia jongi kila ya le ki ka peaceful rally nang baki bike ki ma nang baki jing jet tenga kerpat ya baro ki fan ya ka bangin le baki skuti la ni ki bike nomor ba udisi ru ang ba tahi wala di baik diskusi kana makan nompan food di jingai yang di pajba dengan tepat ya baru ki Messi Fan Club sing hawan wan mencun banis nak tilang bat ni nang bangin yo i kata jingai tadi bat ni nang berkat nang ne hikmat da ki wei sinjam pat ngin bangin lek ki imlang salang Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya